Pdiang sngewbha ïa phi sha ka Flow the Miles channel. Lada phi sngewtynnat ïa ka video, sngewbha ban like, share and subscribe. Khublei shibun. Ka seng Voice of the People Party mynnin ka sngi ka 13 tarik bnai Ïaïong 2024 ka la wan hiar sha ka shnong Ummulong kaba hap hapoh ka West Jaintia Hills District, kaba hap ruh hapoh ka Nartiang Assembly Constituency, ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party bad ruh ban pan jingkyrshan na ki paidbah ban jied ïa u kyrtong MP kaba ka seng ka la pynïeng da u Dr. Ricky A J Syngkon ha kane ka election Lok Sabha 2024 kaba ngi tip ruh kum ka MP election. Ha kane ka jingïalang la sakhi ba u paidbah jong ka shnong Ummulong u la wan ban pynsngap bad ban shahshkor ïa ki nongrim jong ka party bad ruh ban ai jingkyrshan sha ka seng. U Dr. Syngkon haba ai ïa ka jingkren ha kane ka shnong u la ong ba ka jingpynim bad ka jingpynïap ïa ka lawei ki khun ki kti ka shong tang ha kane ka shympriah kti. Bad u Dr. Syngkon u la kyrpad jur ruh ïa ki paidbah ba ai ha ka 19 tarik kan long ka sngi kaba phi rai hi da lade ba kin pyrkhat kumno ba kin ïatreilang nangne shakhmat. Balei nga ong kata, namar ki don kiba phone ïa nga ki ong, dei se ba MP election dei tang na ki nong Shillong. Ngi hangne ngim ïoh se ban thep vote. Ngi kwah te ban thep ha u Prah. Ong em, phi ïoh ban, baroh ki 36 tylli ki constituency kiba hap ha ka Shillong parliamentary seat, baroh ki ïoh ïa ka lad ïa ka ban thep ïa ka vote ha ka 19 tarik. Bad kito kiba kwah ban thep ïa u Prah, ka dei ka lad bad kane ka dei ka lad na ka bynta jong phi ha ka 19 tarik ban ñion ïa uto u budam ba don ka shap ka jong u Prah. Te kumta wat sngewthuh bakla ko ki paidbah, mih na la jong ki ïing ki sem, pyndonkam hok ïa kane ka iktiar kaba ka sorkar riti synshar jong ka ri India ka la pynkup ha phi. Bad ka dei ka kamram ruh ka jong phi ko ki paidbah. Haba ngi thep ïa ka vote, ka dei ka hok ka jong phi, ka dei ka kamram ka jong phi, bad ka dei sa kawei ka bynta kaba lai kaba donkam eh ka long kaba phi rai ïa ka lawei, ha kaba phi rai ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki jong phi ko ki paidbah. Paidbah, ka Voice of the People Party ka mih na ka bynta ban pynkylla ïa kane ka rukom sngewthuh ha kaba ïadei bad ka politics. Paidbah ba ïeit, nga shu kwah ban ïalam ïa ngi sha ki 52 tylli ki snem kiba la leit noh. Kaei kaba la jia ïa ngi kum ka jylla? La kha ïa kane ka jylla ka 21 tarik jong u bnai ba nyngkong, 1972. Balei ba la kha ïa ka jylla? Kawei na ki daw ba ngi ïoh ïa kane ka jylla kaba pura ka dei da ka jingthmu jong ka sorkar Assam ban pynrung jubor ïa ka ktien Phareng ha ki skul bad ha ki jaka pule bad ha ki jaka treikam ki jong ngi. Ki nongïalam ha kine ki por, nangta na Garo Hills bad na Khasi Jaintia bad na kiwei kine ki Khasi Jaintia Hills bad nangta na Garo Hills ki ïa mih paidbah. Ki ïa ong ka bym lah ban long. Ngi don la ka jong ka ktien, ngi don ïa ka ktien Phareng kaba ngi la pyndonkam baroh shi katta ha ki skul, ha ki jaka pule bad ha ki office treikam. Ngim donkam shuh ïa ka ktien Assamese. Da kawei ka sur ko ki paidbah, ngi jop jong ngi. Ki dei ki longïing longsem kiba ka kynthei ka ban shimti ka kam ka jong u rangbah. Ngan ym kren, ngam thew ïa ki longïing longsem kiba uta u kpa jong ka ïing u la khlad noh. Ko ki paidbah, ha ri India baroh kawei katno? 14%. Ha ngi markhongpong ngi bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha kaba ïadei bad kata. Ko ki paidbah, dei na kata ka daw ki paidbah ba ïeit, ba ngi phai sha ka jingkamai jong ki kynthei, katno ki longkmie ki kamai. Lada don ki longkmie hangne kiba don ha kata ka thup, phi sngewthuh ïa ka jingeh, phi sngewthuh ïa ka jingkhia, phi sngewthuh ïa kata ka jingsngew dukha mynsiem. Kumno ngan pynbiang ïa ka pule puthi, kumno ngan pynbiang ïa ka haba ki khun ki pang ki shitom, kumno ngan pynbiang ïa ka bam ka dih, kumno ngan pynbiang ïa ka kup ka sem, ka leit ka wan jong ki khun. O ko ki paidbah, kata ka dei ka dur ka dar jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad paidbah ba ïeit, dei da ngi buh ïa ka jingkylli ha ka por ba ngi shuwa ba ngi sdang ïa kane ka party, balei ba ka long kumne? Ngi shem ba kawei na ka daw ba ka long hadien ba ngi la mih kum ka jylla ka 21 tarik bnai ba nyngkong 1972. Ngi la mih, ngi la sdang ban ïaid ïa kata ka lynti, tang ba ngim tip shano ban poi. Ngim tip shano ban poi. Kiei kiei kiba ngi la don mynta, ngi kumba ngin duh ngin dam noh. Bad kumba ong u riewstad, ka ri bad ka jaitbynriew ka bym don ka jingïeit jngai kan sa shu jah thngai. Ka ri bad ka jaitbynriew kaba ym don ka jingïeit kan sa shu jah rngai. Dei namar kata ka daw ngi ong ka bym lah ban long. Lada tang ha ka rta ka jong ngi katne ngi hiar, katne ngi noh arsut. O ko ki paidbah, ngi ong shano ka lawei ki khun ki kti ka jong ngi? Bad dei na kata ka daw ngi sdang kein ïa kane ka party kaba ngi ai ruh ïa ka kyrteng jong ka, ka Sur ka jong u paidbah. Voice of the People Party, ka sur ka jong phi iwei pa iwei. Ka sur kaba la ngiah, ka sur kaba la thait, ka sur kaba la jrep, ka sur pukir. Ki ong ko pukir, ïathuh ha ngi ko pukir, don aïu ha ki kti ki jong ngi? Bad uta u pukir u ong kumno? U ong don thap balieh. Kyndit kita ki khynnah samla. Kumno uta u pukir u tip? Haba ngi la buhrieh kita ka kti, kita ka thap balieh ha ki kti jong ngi, kumno ki u tip? Ki la sngew lyngngoh. Te to kam pher. Don sa kawei ka jingkylli kaba ki ha ka jingpyrkhat jong ki samla. Une u pukir te un ym lah da lei lei ban jubab ïa kata ka jingkylli. Bad u kylli, ki kylli kita ki samla. Ïathuh ha ngi ko pukir, ha ki kti jong ngi kata ka thap balieh kaba nga ong, ka dei kaba im ne ka dei kaba ïap? Kata ka thap balieh ka dei kaba im ne kaba ïap? Bad uta u pukir shipor u khlem jubab. Hadien katto katne por u jubab, u pynlong. Bad ka jubab jong u ka long kumno? Samla ba ïeit jong nga, lada nga ong ba ka thap balieh ka dei kaba la ïap, phin leh kumno? Phin ong peit, kane ka thap balieh ka la her, ka dei kaba im. Lada nga ong pat ba ka dei ka thap balieh kaba im, phin pynïot ïa kata ka thap balieh bad phin ong peit, la ïap kata ka thap balieh. Bakla ko pukir. Dang don jubab shuh kaba kum kata? Paidbah, nga kwah ban ong ïa kane kawei. Ka 19 tarik ka dei ka sngi kaba ngin rai. La ngin bteng ïa ka lynti kaba ngi ju ïaid ïa kine ki 52 ki snem. Ïa ngin ïaid ïa ka lynti kaba thymmai. Long thik kum kito ki samla kiba don ïa i thap balieh ha ki kti jong ki. Ban pynim pynïap ka shong ha ine i shympriah kti. Mo. Ban pynim ïa ka lawei ki khun ki kti ruh ha ine. Ban pynïap ïa ka lawei ki khun ki kti ruh ha ine. Te kumta ka jingkhot jong nga ka long, ai ba ka 19 tarik kan dei ka sngi kaba long ka sngi kaba phin shim ïa ka rai, ba kan dei ka sngi jong ka jingthaw thymmai ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi nangne shakhmat. Mynshem snem, saw tylli ki constituency na ki 18 tylli ki constituency kaba ka Voice of the People Party ka pynïeng candidate, ki la kyntait ïa kata ka politics jong ka jingpynbieit. Ka politics kaba shu thied, ka politics kaba shu kular ïa ka bneng bad ka khyndew. Bad ki la jied ïa ka politics kaba katkum ka nongrim Blei. Bad ka long ka jingkyrmen ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Katno tam nangne shakhmat ba baroh ki 36 tylli ki constituency ngin ïa don bynta lang ban thaw history ïa ka ban pynkylla ïa ka politics ha kane ka jylla jong ngi. Bad nga artatien wat ki paralok ha Garo Hills ruh, haba ki i ïa kaba kum kane, ngam artatien ki ruh kin kwah dik dik ïa kaba kum kane. Namar ym dei tang ma ngi kiba shong ha ki thaiñ ha Ri Lum Khasi kiba mad ïa ka jingeh. Ki shatei lei lei kham palat, hynrei ym don ka lad ïa ki. Lyngba jong ngi ngan ong ïa phi, ngin thaw history ha kane ka 19 tarik bad ha ka 4 tarik ngin pynskhem ba ngin la jied ïa ka lynti ka politics kaba thymmai, kaban long ka jingkyrmen ïa ka lawei jong kine ki khun ki kti ki jong ngi. Sa kawei shuwa ban shong nga kwah ban ong, phi kiba don ki khun ki kti kiba dang rit, phi kiba don ki para kiba dang rit, phi kiba don ki pyrsa kiba dang rit, ha ka 18 tarik jong ka janmiet jong ka 18 tarik, nga kwah ba phin leh kumne. Shuwa ba phin thep ïa ka vote, sdang khyndiat sngi mynta, shuwa ba phin leit ban ñion ïa ka shap, mo, ban jied ïa ka lawei ïa ka ban pynim ne pynïap, peit ïa ki khun, peit ïa ki para ki jong phi, peit ïa ki pyrsa ki jong phi. Bad haba ki dang thiah, buh ïa kane ka jingkylli. Don mo ka lawei kaba shngaiñ ïa ki? Don mo ka jingkyrmen ïa ka lawei ka jong ki? Ko ki paidbah, bad ngam artatien, lada phi ong em, ym don jingkyrmen, ka lawei kaba dum, ka lawei ka wan shngaiñ. Dei hangta ko ki paidbah, ha itu i kyndong, khlem jingsheptieng ïano ïano, phin jot jied, phin shon ïa u shap jong u Prah. Kat haduh ba u budam jong u Prah un da khoi na katu ka, mo, haduh ba un da khoi. Bad ba hangta kan ngin i ka dei ka jingjied, ka lawei kaban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te shuwa ba ngan shong ko ki paidbah, katne